Jero try. Saya sempat ngai ke beli pipa roh ha keteng ke badan bortam ke jong jisu. Te ha ni ke video ngaku bangan betaya pi bagi dawai ki jongi pila ban yo namat pran. Te namat pran like no tang si sajan ken. Kemud man laga sengi pila ban yo. Sengi ningkong haduk sengi tho ding. Te na po juai yo man laga sengi na kili riat ru na sora ru na nongstony na mairang na sadau na te na marbanyang senjong. Te pila ban yo yaki dawai ki jongi. Te ki dawai ki ba ngi dang pen mi thamai. Te kong penyang mi snyo kong penyang nyuli te pi kitu ki bala kham slim. Kitu ki dawai piles, ki dawai khat, ki dawai jakta, ki dawai pangmat, ki dawai BP te ngi dang pen mi pat slim hi re, ki dawai BP, ki dawai shini. Ki dawai thyroid te pihak ban order chua namar ki khamduna ki ba penen kam yutu dawai te ngimbu bedra te man sengi te kemut pihak ban da ong chua nga te kemut ngan sapen shina ong chua nga nyau sengi yai kumto te kemut ngan sapa lam ken che kitu ki jaga ki ba pi don kam ye kitu ki dawai ki jongi te utu udawai ru bon nap deng jo pi ongi kwa utu udawai ubana bantaki kenthai ba the bale te utur ngi labu menta te bat kumbang ala yetu aku tu ko ke video ba uni u dawai u bangi ai mentaru u ba lada pide ibreu iba pi su pelai leer be kumto te kadon hi ka jingwet ye ki ba syong marjan lani haba pi thia lang bat i lok i jong pi man mi ru ka shem jing e lani pi thia lang bat ki khon lani ya thia lang ka ju kamera kumno ka don hi ka jing e te darem hi re udawai ru te pila ban penon kam do ni udawai jongi te kamot kan yarap ban pen klanye ki ieng ru ha ka ju ka por bat daka ja ru kamut dei ken kumba mentala da pi lakwa ban pelai leer menta phimla da ban pelat te ka penlong ban su em ka kpo te uni pat kamut leler ken ka kpo kanom su re pinam shitom pinam ai re re pin yo sngo betang ya ka jing pengat ken te ki bashim ya ka ni ka umpniang nyu le pi hapenan kambet de ki sabon ki jongi ken nama da pi penon kam da gitu ki wei ki sabon pinam yo kya kloi re ken te ki bakwa gitu ki number phone pi sa shu message be ha po whatsapp jonga kan ha number phone jonga pra ar san pra non ar nyau sau dengan sa ip gitu ki number phone ki ba ya dei gitu ki jaka ki bangala dep ban batai ya pi te kadawai sinus rungi ai te la da phim yo da ka tu ka bang ai kerteng dawai sinus kadai san spa san po te shim be da ka tu ka dawai jak tha shim be da tu ka dawai jak tha ka ba ar spa ar po don ki ba le ong baklaru itu ginong de ar spa san po te kiru kilong em don re pila bakla kam de ra ka ne dukan te namar kata ngap ba ke banga batai kenang ba pinsuk te naman ta ki wiki dawai ki ba pidang pa ban sinapat te hadu la da uble nga kala kalentingan sa pelat ya ka kubor ba ngalala ban sinai kita ki namar klem ka jingalam ka jong uble kamot nganam la re bangan sina ka ru te uni u dawai nyuli jongi umdei ra ong ba pinsu khia no kumtu namar uba khia kumtu udei bet ubadon chemical ken tila da phikwa e jingko jingkhia nai le rain ra ken ba usau shua unsa kalarong yong pan tela da phile rain patta betang ka umpniang nyuli ken shim betang ka umpniang nyuli ka sapon ka snan te da hap nyu phap shim bang tu powder pan sange jingham namar ba ni hap perkhat hi ka kot ke khia lada sniu le tele ayu te hanre da phita ye kitu ki rong chemical phila ban at ka khmut ka khmat ka jong phi tang ba kita tum dai barokhat ki don katuk ane hanre ki babon hi ki nam at ra ka khmut ka khman ki babon ki hap usnyu tang badon hi ki bom hap snyu ru te hanre ka khta pat ika shadem jinjar ban ring ban padhiar man sim te ki don pat ki bala lang u khlai don pat ki ba do utor don pat ki ba dap shadem ngala dap ong nem tem te kamut kini ki rong chemical ki snyu bahaken te nama ban
ระดับพี่มันต่างอันชู example ผิวตู้รองเคมีคอลsa shimi utu samat ha po shuntur lada kam long bi henry kini kita wai jungi lada pikum bakla bam ru kamot kam don jing ta re tang balong ba umbang pat ken namar bale ba dei re ujing bam bangin bam ha kata ko kom te henry lada pikum bam ru uni udu wai jungi don re kanu ka jing ta te lada don jing ta ha bangi bam te kamot ha bangi ta ha kli ru kamot don jing ta re ki don hi ki briu ha prathai tama ki bakren bishni ki bang oh la yo certificate ne kom ne kom tai te henry kini kita wai ki jongi ki bangalit thiet jing thiet manga shiyo ki tu ki no mo pat ki ong ngam ju tep pa phi phishna da wai de kini ki jhor ki balong suda ban bam tengasna de ki jhor ki jhap ki ba long ka jing kur khu ya ka kot ka khia ha bangi bam te ha bangi ta le shakle te ka no ka long ka jing kur khu te henry ki painkiller ki ba ki doctor ki de ki to la tep ba da di ki to sayap kloi taru la ban le kemi ki to bad ong ban ba phi la di kini ki dawai jurho ki ba bonsin ki briu ki yap briu ne ki dawai jurho hatola ki tu ki bino bet ki ba ki briu ki lapta e kadur ki la ba briu tanglai benai sau benai dep na to kadur kala sau da e pat la yong te kamot ikito mjudante manu ba complain re mangi pa ba ai bor uplay ba ki dawai ki jongi kim don kano ka jingta te gibun ki ba kran bishni te hanre ublay un kur khui phi ki nong kran bishni te hanre lada phi ong ba phi ong kumta te kamu kini ki nong ai dawai khasi ba ra khoi ki ba ublay ulai bor ki bat ki bun ki bri ba yo khia kamut phin lai complain ki to lada wan le ban ta si ki dawai ki jongi te pindalap hiru baki dawai ki jongi wat ban bam ru kam don jingta saban ta le te kan don jingta e ka ete ban bam ru kam don jingta te perkhat ma phi la da ban bam long te ban ta le te kan e ayu han re sa persyang se ban bam yikitu ki rong chemical ki ba phi the persyang ban bam yikitu kan ja ayu ye ka met ka jong phi te namar kata ngakur khu gitu baro ki badon yau tu umen sim ban bishni na mala dam don kum gitu ru kamut ngi nam kiu kerdan hire kata kata ke jing shisha te ngam penrem yaki te han renga shu ai tang ka jing pensyai te uble unda kur khu gitu ki ba kran ben yanga na mala dam don ba kran ben ru kamut ngi nam kiu kerdan hire te ngam sengop her hire kata ngi hap hi bani ya lentina kata te han re ki dawai ki bangi ai ki ba long jing kur khu shisha hi te ki dawai shini te utu ujing di pan pen baha snido te ki basti te ki haban shim lang bat ke cream ki haban shim lang ba katuka jing di ken te da phile shim kamot nai let la ka let re phi phone choenga man yo ban batai ki nu ki dawai ki ba phidan kam ba phen shim te ble ke jing suk yo ban kur khui phi ba ro khai ya roi pra